Da kaba ñiew burom ïa ka jingtrei bha jong ki ASHA bad nongtrei Anganwadi, ka shnong Upper New Nongstoiñ ka la ïoh ban pynkup burom ïa ki arngut ki ASHA bad saw ngut ki nongtrei Anganwadi, kumjuh ruh ïa ki dkhot jong ka seng samla shnong Upper New Nongstoiñ kiba la trei shitom ha ka jingïakhun pyrshah ïa ka jingpang Covid-19. Ïa kata ka jingïalang pynkup burom la pynlong hapoh New Nongstoiñ District Presbyterian Secondary School, Upper New Nongstoiñ, ha ryngkat ka jingdon lang u Sordar ka shnong Upper New Nongstoiñ, u Bah H H Marwein, u Reverend L H Nongsiej, ki dkhot EC jong ka shnong, ki nonghikai skul, ki dkhot jong ka seng samla, u trai jong ka Riverside Hotel bad kiwei kiwei. Na ka liang jong ka shnong ka la pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw halor ka jingtrei shitom jong ki Anganwadi, ki ASHA, kumjuh ïa ki dkhot jong ka seng samla jong ka shnong, kiba la shakri bad trei na ka bynta ban ïakhun pyrshah ïa une u khñiang jingpang Covid-19 ba la saphriang ha kylleng ki bynta jong ka thaiñ. Te kane ka dei ka por ïa ngi kum ki nongshong shnong kiba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka bha ka miat jong kiwei pat ki para nongshong shnong kiba donkam ïa ka jingïarap ka jong ngi. Lada mynta ngi ai ka jingïarap ha ka por kaba biang, ka long kumba ngi ai ka um ha ka por ba u briew u sliang um. Ne por um sliang um phi rah da ki top ryn leh ïa u, ym donkam re ka um jong phi, um jong nga. Hynrei kane ka por ka donkam ïa ka kti kamon, ka kti kadiang jong ngi kum ki paidbah nongshong shnong ban ïa snoh kti lang, ban ïaleh pyrshah ïa une u khñiang jingpang Covid-19. Te nga sngew ïa ka ban ainguh ïa U Blei, U Blei u ri kyndong shisha ïa ngi. Ka Upper New Nongstoiñ, wat la hoi shisha ki don ki jingeh kiba ngi la ïakynduh ha ki sngi kiba la dep, kaba ka shnong hap ban ïakynduh, hap ban ïa sei ïa ki buit ki bor jong ngi kumno ba ngi lah ban teh lakam ïa ka jingsaphriang jong u khñiang bad ki mih ki khubor shabar jong ka shnong ruh ba ki don ki jingjia ki bym sngewtynnat. Hynrei hadien ka jingïapynbeit ngi la ïohi ïa ka jingpynshai ha ki kot khubor ba ki kiei baroh ki ïaid beit er lynti kumba ki dei ban long. Na ka liang jong ngi ka seng samla shnong ngim lah tang da ai khublei kyrpang eh ïa U Trai jong kane ka ïing, nyngkong eh ïa uba la shah sngewbha ïa ngi kum ka shnong, ïa kaba ngi la ïoh ïa ban pyndonkam ïa kane ka ïing ka jong phi na ka bynta kine ki khun samla para shnong jong ngi kiba wan pule bad trei mynta. Ngi la ïoh ban pynsah hangne, khublei shibun ïa ka jingai shibun mynsiem ka jong phi. Bad ruh ïa ki ASHA, ki Anganwadi kiba ïatrei lang bad ngi ha kaba ngi la lah ïa ka ban ïaleh pyrshah ïa une u khñiang jingpang ha ka jingpyrshang ka jong ngi. Bad ruh ïa kwah ruh ban ai khublei ïa baroh kito ki samla jong ha man jong baroh ki dong riewthli kiba la ïamih da ka mynsiem bad ki khia na ka bynta ban ïatrei volunteer ha kane ka jingïaleh bad jingpyrshang jong ngi ïa kaba un ym saphriang une u khñiang jingpang. Khublei shibun ïa phi baroh ki samla jong baroh 6 tylli ki block, wat la kim shym la don hangne, hynrei ngi shu ai khublei ma nga nangne na ka bynta jong ki. Khyndiat ha ka jingïaid lynti jong ngi kum ki samla na ka bynta une ban ïaleh pyrshah ïa ka jingsaphriang ba un ym saphriang une u khñiang jingpang. Te ngi la mad shibun ki jingeh bad ki jingjynjar ha kane ka jingïaleh jong ngi, wat haduh ba ngi la shah kren, ngi shah kynthoh ruh ha la ki, wat ha la ki para shnong ki para thaw ruh, tang na ka bynta ba ngi ïaleh ban trei na ka bynta ban ïada hi na ka bynta jong ki. Hynrei bad ngin ym pynsngew ne pynsngap na ka bynta kita. Ngi ïai beit shakhmat kum ki samla kiba don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ka shnong ka thaw. Kumta bad nga ai khublei ruh ïa ka dorbar shnong ïa kaba la ai mynsiem, kaba la ai ka jingshaniah ïa ngi ka seng samla shnong, ïa kaba ngi lah ban pyntyllun ban pynjanai ki kam ki jong ngi ha ki kam, kum ki nongkitkam jong ka seng samla shnong.